Working President jong kaseng Congress uba pensengai NSIM. Ulaong ba umdan AA ban kentho ya ka jinglek penyeso jong ki arngut ki MDC kaseng Congress syaga National People's Party kata uba Karnes Sosyang ubade UMDC jong mau kerwat constituency bat UMDC jong Mairang constituency uba bat Cameron Tetiang. Ulaong baga election Lok Sabha kaya pair bat ka election MLA lani MDC bat bakanum don kanu-kanu ka jingkta haga election Lok Sabha kabam salong syen. Menteri rang ba ka jelau Konrad Kongkal Sangma haga arfoi tere gurumpang arhajar arfsau ulawan ra ya ka mangtengka kabaduna arhajar arfu kendai klor tengka na kabentau senam arhajar arfsau arhajar arfusan. Habawan ra ya kani kamat hapo ka dorbar mangtengka jong ka yeng dorbar tauan ke jela menteri rang ba ula pentip ba ka jingyo lumpisa na kabentau senam arhajar arfsau arhajar arfusan kalong arfunyo hajar nyo puar klor tengka haga ba ka jingyo lum khajna lakhen antat bakan long arfulai hajar sanspa khatsan klor tengka bar ka jingyo pisa na ka ba shimram kalong lai hajar sanspa sanfunyo klor tengka lain no nak basim keliang ka bakot lai hajar sanspa arfunyo klor tengka ka jingyo lumpisa lakmi lenti bakan kot arfulai hajar sanspa safusan klor tengka ka jing pelut pisa kan kot arfunyo hajar nyufuar klor tengka na ka jing pelut ka bayo lum khajna lakhain antat bakan kot khat khandai hajar Nrius pa sanfulai klor tengka bat kajing pelut na kapisa balasim ram kalong kumba nyo hajar saus pa khat khandai klor tengka. Menteri Sarkar Bapak ia kena dialek kai uba Shaklir Warjri ula play pat ba ia ka Khelo India University Games arhajar arfulai ha Sports Authority of India kapadon ha ka school ba Nehu Campus Shillong ha ka jingdon lang rengkat ka Deputy Commissioner ka kong RM Kurba u DGP jong ka Meghalaya u LR Bishnoi bat u Professor DK Nayak u Acting Vice Chancellor jong ka school ba Nehu. Hagani ka Khelo India University Games arhajar arfulai kidan palat laifu arteli ki university ki bagwan bani shimanta. Uba Shaklir Warjri ulaong baka Khelo India University Games arhajar arfulai kalong ban kentiu ya ka kamile kai hapo ka jelabat kumjuru hagarihi barok kawai bat haga jela Meghalaya ka persyang ban kentiu ya ka kam sport na ka benta ki khon samla jong ka jela dak ba pelong ya ka jinga ko paper. Ka Ministry of Skill Development and Entrepreneurship and Ministry of Housing and Urban Affairs ka Sarkar kami kalau pelat bahasa baru kawai dari India, ya ka Rashtriya Udyamita Vikas Pariyojana, lani ka RUVP, lengba Menteri ke Sarkar kami, Dharmendra Pradhan, na kebentapan ai ke jingkersyan, bat yarap ya ki nong madan, lani ki street vendors, ki badan hapo kanong ba Shillong, bandang la ban kentiu syusyu kam shalor, katkum ki dukan bagi penyat, man la ka sngi, kabalong kum ka kamai kaji, ban kersyan ya ka long yeng long sem jongki shimet hapden ka jingdok bat jingkerdo. Uba Bajak Pengrok, Chairman ka Regional Planning and Development Council jong ka Sarkar Meghalaya, ulay don lang hagani ka program menta ka singi rengkat bat ka Dr. Ai Kharkongor kabalong ka Principal jong ka Shillong College. La penlong ru ia kani ka program hapo Shillong College Conference Hall lengba ka Indian Institute of Entrepreneurship kumbala betha lengba ka Ministry of Skill Development and Entrepreneurship jong ka Sarkar India. Ka New Trap Integrated Territorial Organization Senkemi bala lam khmat da u Political Secretary u Samla Gary Merbo haga arpo tarik urumpang arjar arfusau haga por kumbak hendai beji AA menmien kila lek ban jurip kensan ya ki dukan ki badan hayodo hadin bala yo ya jing ujor nagi paitba bagi borsen syar jong ka office usim ka hima melim kim shimla shimkhia haga bay dei bat ka hukum ka bakila penmi ba onam syashu ya ki brio ban samit hagi dukan hayodo. Hadin kendiat kenta halor ka jinglap jong ka New Trap Integrated Territorial Organization ya ka jing samit ki barjala hayodo. Kila lek ka office usim ka hima melim ban ujor syau. Nakaliang jong usim ulapan pau baka jinglap jong hito kan bu jingma hadin habot.
Kidikot juga hito bat usim ka himam lim kira penbet ban penlong ya ke jinglek ban jurip lang ya ke yodo halor ke jingdon ki barjela ki basa amit hayodo hakawai ke jingja ke basngusi Uway kunaret ubadang shipho snem karta ula sya peniap dusman hakasnong tangar kabahap ha ka patar khma police station Riboy district kani kalaja hak janmiet jong ka singi ublay hak por nyo beje janmiet hak ba yakamet jong lalap na kawai ka khlaw ka badan marjan bat kani ka snong yau niu khna latip kerteng kum kit borlang marbanyang bat ubadai ukhon jong ka kong Diana marbanyang bat uba sensyar nong henda na ka snong tangar halor ka jing bagi pai ba kia kendo hakitain kaput Usumbut Menteri Rangba Kajela uba Preston Tensong ula pentip baka jingya keren hapadeng ki arngut ki Menteri Rangba jongka Asam bat ka Meghalaya ki jia keren kumba arne laisien hak sitio ula ong bahak bayadei bat ka thain block 1 bat block 2 nakaliang jongka Asam kadai hapo ka jingpet jongka Karbi Anglong Autonomous District Council nrei wala kataru Menteri Rangba ka Asam ula kular ban tuklar lang ka Vice President jangka All Meghalaya Domestic Workers Union kakong Elbina Nongklaw. Kala itu bawat la ka union kala pa la bun teli ki dorkas naduk kisnem arjar khat ar terter syak sarkar bahkan ai jing itu ya ki kam ki baki trei nrei kini jing dawa ki shu sakut tang haki almari jong sarkar jela klem da pentre kam satya hapdeng kini ki khat arsnem jong ki jing dawa kakong Nongklaw kalau ong bagi nong trei ying priu nalor bagi dei ki kentai ki yo ka dor bela ka batat bat ki haban trekam bun kenta ha shisngi wat hapdeng ka jingya kan at ka belane mentala jandap shisnem nrei lala ban penyaj bet ya ka exam jong ka higher secondary school leaving certificate ha Manipur ya ka bala sedang mentaka sngi balang haki shispa khatwei teli ki center Kidon lifeway hajar, laispa sanfway ngut ki samla pule, ki bayakun ya kani ka exam, na ki arspa lifun riu teli ki school. Manager jongka Bank Nongkendong ha Pulwama District jongka Jammu and Kashmir, ula pet kerat bat ula rong life ulai lak tengka kepisa jongka bank. Manager jongka Ilakwai Dehati Bank jongka Logham Branch ula soitu ya ke jingsoi jongki brieu ki babu account hagani ke bank bar hadin ba ula sei ya pisa ke ba life lak ula ja rengai ki pulit gidang twet hadu mentaru ya uni manager ula tip kerteng kum meraj alam Ushah Rafi utrai jongka Arts and Craft Bazaar kabadan hagsnong Kunzur ha Gulmarg Srinagar Road hadu mentaru 4 langai haladi bau klori lekai cricket jongkari Sachin Tendulkar one page ya kedukan jong Usha ulaong bahadu mentaru sngau langai bau Sachin yang markmat bat ula penpau ke jing smokman bau Sachin kalok bat ka khon jong glai di sha rengkat bat ki yaro ya ki tiar kitar ki bau de ha kedukan jong ka BJP ha Karnataka kala keno baka seng Congress ha Karnataka kala sya penbor ha ki missionary ban penduk no ya ke jinglong tenrai jongka Karnataka bat ban penduk no ya ketien Kananda ka BJP kala keno ba khandai phau na ka shispa ki school ki badon ha Karnataka ki dei ki bapenyai da ki missionary bat ka sarkar kala penmi ya ka hukum ba dei ban roi anthem da ki jingroi jong ki hi dei da ki jingroi jong kari India ka sarkar Karnataka kala suspend ya sub inspector Said Tanvir Hussain ubala ujor FIR thok persya ya ki sau phongut ki nong ya sai ai namar ka jing tho jong ki ha social media persya ya nong bishar ki sipai Israel kila sedang ban kendang ha ki kendong kensrat ha Gaza Strip ban wat ya nong yalam ki Hamas Yahya Sinwar ubala plan kumno ban hiarthma kensan ya ka Israel ha ka nyau tarik urisau arjar arpulai katanat sentiat jangka Israel kalau yo jing tip bau Sinwar udon hapdeng ke jing sitam bat menta kidang twet ban lap ya ke Jakari jong menteri katanat dia dari ke Israel Yoav Gallant ulapan benapat ba ka Israel kan penyiap bet ya Sinwar presiden ke PMLN Shehbaz Sharif
Unsa shimti kumu menteri rang ba do batmai jong Pakistan katba u co-chairman jong PPP u Asif Ali Zardari u lapan kre panyakun ya ke election president. Ya kini lapan benar da u chairman ke PPP u Bilawal Bhutto Zardari hadin ke jing kelan jong ke sain partai ha Pakistan namar bomshim ladon ki seng ki bayo ya ke jing don paj khaddo ka PMLN bat ka PPP ki la poisha ke jing ya baik mantau ya ke sarkar khle kaulang ki sipai duriau jong ke France ki la siat pen batai ya ki artillery ki drone ki balapan her na Yemen syak benta jong ke Red Sea bat langai baki dei ki Houthi ki bala siat ya ki jahaj ki bayat lenti na Red Sea ka France kalapa ya ki anti-submarine jong ka Red Sea hadien bagi Houthi ki la kruit na pang ya ki jahaj ki bayat lenti na kani ke duriau Nyau fulaingut kina school jongka Pasara National School ha Sri Lanka kila poi hospital namar ka jingsha kan tha ha ki kieng kani kala jah ka por bakidang yelek kai hamadan yelek kai jongka school ki pulit gila batha ya ki nong trei jongka tenat wildlife baki dai ban wenglut ya baro ki ngap ki kieng ki badon hajan jong ki jaka badon ki school Kahuti na Yemen kala maham ya ka European Union bakam dei satya bania snok tilang bat ka US lani ka bilat ha ka jingele bat ka Houthi ha Red Sea Kahuti kala maham ya ka European Union da ka paong wat yele kai bat ka ding kala bernemru balada ka EU ka ya snok tilang bat kita ki artili kiri klempep Kahuti kan kruit napang ya baro ki jaj ki bayat na Red Sea Ka sarkar Taliban ha Afghanistan kala kham penjen sur khendiak ya ka jing perking jongka ya ki kentai kata da ka ba ailat ya ki bala pendap ya ka class 12 bakin beteng ya ka jing puli jongki ha ka kam ban pentebet ha ka liang ka koi ka khia kum ki doctor lani ki nurse Kamun shwa nado baka Taliban kala kurup ya ka borsan syar ha Afghanistan kala penmi ya ka an baki kentai ki banado kelas 7 shajrong kim la shu ban dang beteng ya ki jing puli jongki kaying ka pasau mala hanong ba Beirut jong ka Lebanon kala khlem ha ka pasaungut ki briu kala yap bat saungut ki laman sau dang shiteu tam kaying ka pasan mala ka badon ha ka ju ka than kala khlem Hagini ki khindiat snam bonteli ki yeng ha Lebanon ki la khlem kabala penlong ya ki nong shong snong bakin dawana ki bor bahalor bakin pej benia ba ya ki yeng ki bum sngan shu bat ki dei ban pha mi no ya ki brio unong yalam ka Hamas u Ismail Haniyeh ulawan poi hanong ba Cairo bania kran bat ka Egypt na ka banta bania kran penbait bat ka Israel Lakhmi lenti bagani ka sin ya keren ka bamanta kanlong ka ba seiso khanang baga jingya kan ara padang ka Israel bat ka Hamas kan kutno palat nriu hajar South pangut ki doktor gidang Shahi kai ha South Korea kila resign no naka kam jong ki ban persya ya ka jingpen kelat hamai jong ka sarkar ya ki rukom tarikam hapo katanat ka koi ka khia Kani ka jing resign jong ki kala penjen jar ya ki pait ba namar ba kimyo ya kala jing semar ka ba biang shu badon na pedeng jong ki badai ban sha poi ru kila hab ban sange no ka sarkar kala hukum ba ki dei ban wan phai no shaka kam khnang ba kanam khta ya ki pait ba bat la maham ru balada kim wan phai on penmi da ka hukum ban kem ya ki kito kilong kimat kublai